Batisi TV, Lone Rashapi da ka Frank Motors, ka Jaka Dekali ka Bathamai jong ka Tata Motors, Halat ko ni Shillong, ringkat ba ka Net Foodish, Ordar Mapi, Ninwan Ramani, Hakir Dobiyeng Jongpi. Kashat nyam bedin klam kadai ka waini ki jingshat nyam bala bananam ha ka bri uhnyaw trep mada ka sngi ublay jong ka shiterik ubna jemmang arajar arpuar ki khon jong ka raj charmang ha ka nongrim jong ka jinghikai nyam katkum ki hukum ki adong utre ki rot ha katayo bakhaddo jong ubna yayong arajar arpuar kala pendep ya kashat nyam bedin klam da ka jing sakhilang jong ki menteri ka sarkar jilla ki bakintop ya uba lak men rumbui ubala long kum kongsan lembar uba kermen shilla ubala long kum sumbot kongsan deputy CEM jong ka Jantia Hills Autonomous District Council uba Laski Rembai executive member uba Saran Paswet udaloy jong ki elka joai uba Puramon Kinjin president ka Senrat joai uba OR Chalam bat ki wei ki wahe wasian nakiraj bapher hagani ka sngi uba lakmen rumbui ulapan bena bansa ajing Arab shipaulak tingka nakabenta ban shna pendep ya ka building jong ka raj charmang man bile wa biang ga khi ga mai ku play si bonya pi ke bak rianga yagi khan ka sei rai waro rai bu ku do yipi unang ko bisman wa em ga di tali man ko bor le te ke ni dia ke se trop ko da le man tau chna video de nagaliang yang ngakam lokal ngi yang pi o dia kam shpaula dia pun dia pi kani kabile chijar lo Pwede kram gusto ko sa